KCTV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Arngot kikna kila khlad no namar ka jingplo ka yeng kabalaja hakashinong mudamai West Giant Hills kini ki arngot kikna ki bala khlad no kidai ki bala tip kerteng kom u jawal nal derli fest talang u badang shipus nam garta u khon joga kong dashisha talang bat u edify lalu u badang pras nam garta u khon joga kong rebles lalu la ongru bakini ki arngot ki adai shibakha Uwahesh nong jongka mudamai uba Joseph Pariat ulai thu ba kani ka jingplu jong kani ka yeng kala jaha ka por khandai si teng menmiet ha mudamai lom sala bat hadu menta ompala satya bantem ya ka daw jong ka jingplu ka yeng ulai thu ba ha ka por bala ja kani ka jingja kidon tang arngot hi kini ki khna ha po yeng omla su bantem ya ka ding namar ba ka jing pthai jong u tendong le er sha jingshan Pani.